Ka Greta Solutions Training Academy kaba ïatrei ryngkat bad ka sorkar Meghalaya ka wanrah sha phi ïa ki free skills training lane ki training ki bym donkam jingsiew lane ïoh ei. Ka course kaba ngin ai ka long Bamboo Furniture Maker. Ki jingmyntoi ki ban ïoh na kane ka training ki long government certificate, startup tools bad placement. Ki seats ki long kiba duna, join noh mynta ïa ka Greta Solutions Training Academy. Ban tip kham bniah, follow ïa ngi ha Instagram, Facebook bad YouTube channel lane phone ha une u number 7640957777, 7640957777. Join noh mynta. Hadien hynriew sngi duna lane 100 kynta tam jong ka jingshah thngan jong i Kong Binta Syiem ha khmat ka Additional Secretariat ha nongbah Shillong, bad hadien ka jingkhot ïakren jong ki bor sorkar ka jylla Meghalaya ban ïakren bad ruh hadien ka jingpynthikna ba ka sorkar ka la pdiang ïa ka jingdawa jong ka Kong Binta Syiem ban shna noh ïa ka surok sha ki thaiñ Umden. Ryngkat ka jingthoh, ka Kong Binta Syiem ka la weng noh ïa ka jingshah thngan bad da ka jingkmen hadien ba ka la wan phai na Secretariat da ka ambulance hapdeng ka jingtlot jong ka met, ka la phuh samrkhie sha ki paidbah kiba la wan ban ai jingkyrshan naduh ki sngi kiba la sdang nyngkong ïa kane ka jingshah thngan ha nongbah Shillong, kumjuh ruh ïa ki seng bhalang bapher bapher kiba la ai ïa ka jingkyrshan kaba radbah ha kane ka jingdawa. Ka la long ka jingjop jong ka Kong Binta Syiem bad ruh ka jingurlong jong ka jingdawa ba ka thaiñ kan ïoh noh ïa ka surok kaba bha bad ka jingkmen na ka bynta ki paidbah ka thaiñ Umden.